Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Executive Committee jang ka Giant Hills Autonomous District Council karang shim khia ban pen krea ika clan bill ban itho da ka an yaki kur bat ka rukom shim jaj na ka kmie ban Chief Executive Member uba thombor shiwat ula penshai bagi jaj ban reo biate bat saka chep ki ba shim jaj na ukpa kimla ban yo ka ju ka jing itho kum ki jaj ban reo ki ba shim jaj na ka kmie Habakren chiklat pathai kubor hadien ka jingi kendo ba kinong yalam ka dorbar ki ba he ko ri jantia haka arbu khandai tre ujilio arja arpun reo uba thombor ulaong ba ka dorbar ka lapin ki yake executive committee ban wanra no ada ka an ban ithu yake kur ki ba aija cheka kmie ba digi sengkor ba pher hapo upur usam ka council ulaong ba watla ka executive committee ka lasdang ban tre halor kini ka kam na do minshwa lingba ka pana rule advisory committee henry ka jing thau an kam long ka basuk namar ka don kam man bishar banya ban penshong nong rem bha ye ki riti ka dustur jong ka jaj ban reo kat kum ka jing thu jong u la bin shat ha ka te ka committee ban pen kre ka clan bill henry wat haba ka executive committee ka la pan na ka por ka kai phot pin ban om shem la la ban wan ra Kumta ke executive committee kala rai ban IT no ekni ka kam shaki legal expert la ni ki riu sham phang ha ka an ban pen krea ek draft jong ka bill ka bikin thop ek jing tho ba ka jing I thu ek kur ka jing her pateng bat ka rukom shim jaj na ka kmie halor ka jing pen bana badang shen jong ka GHADC ban I thu ek biate tribe bat ka sakachap tribe Kabalawan ra ka jingpam hun na ka dorbar ki wahe ko ri jantia uba thombor ula penshai bakini ki artli ki jaj binre ki bashim jaj na ukpa ki sha itho tangkum ki tribal lani ki riulom henry om kum ki indigenous tribal lani ki riulom ki bakirpang ki ba ai jaj na ka kmia ula ong ba watla ki kwa ban yo ka ju ka jing itho kum ki jaj binre ki ba ai jaj na ka kmia henry na mar ba ka rukam hiar pateng jongki ka long da ka bashim jaj na ukpa amla ban itho eki kum ki riulo makir pang ki bashim jaj na ka kmia shu UCM ulaong ba andal ap dapen kre ek draw jang clan bill on sabishar banya ba ya tai sani shwa ban pen tre kam khnang ba ka an kan long ka ba pryang da baro bat ban light ne ki nu ki jingya kan at ni ki jingya ka ja ha ka wei pat kaliang ki nong yalam ka dor bar ki wahe ko ri jantia bakin thop yo president uba khro el pariat ba general secretary uba GH barya kila pen paw ye kijing smoke man hadien ka ji kan do ba CEM namar ba ka executive committee kila pen I ye kijing ang note ban pen state ye kini ka kam kila pen paru ye kijing kermen ba ka GHADC kan pen dep no kham kloi ka clan bill khnang ba ki kur ki ba shim jaj na ka kme kin yo ye kijing ithu ka pura hapo ka an ha ka ju ka por ki nong yalam ka dor bar ki lapin bana bikin weng no ik jing thmu ban mi sha surak ban yakhi ka bala bo ban sedang lada om yo jubab na ka council ado ka lai phau tarik min ta ubanai jil leo arja ar pan rio kilo ong ba min tai kin ai lat shu e ka jing ekren ka jing smau thu jing mut ba ka jing trei lang ba ka GHADC ban pin ur long ya ka ni ka mat angkat kamu de yoi pile na galiang kini ki sunjuk ki wa kur yang kini kai dia the one we but ông bi no ông depan han depan depan saagi ye I kam ka council go le ni go timit ye ki kur ni go koman an ya ka jin long tenri yang I kan bete ki jaj puna ku em po ga ni ka ni jan tiang yang I isket haji to ogani na kaliang ka sti kumti dedap lal ti na derat flem na am to ka kam go sup upun dep flem da penchong pentia ba ya gariti rustur to ka kam go wa ko sup te kan ogam te na galiang ka isi dedap constitute the week committee ko ti bikam rule advisory committee jadi I bentai ya kani ka committee wo le go ya kani ka clan list Henry hadin wa yoi kam ki isi wa pani na ka por ya report na ka ni ka committee halo ka tem buye ki pendep ni buye ki submit ya ite ki jingkwa de yang I tekan orang teh ji to wa kani kena kaliang ka
yang i kam isi teman da penbaik i wo outsource na ya gani kam jadi legal expert yang i lani tu em kejeng sampang wo chna lani wo rap ya kini an kiru hi to ugi kur wo ki jaj ki to kata kar kon her penting kar kom i jaj na ka bei im to ule ini ni bentau i jaj chopa bat ka kauman kan ni na ka liang yang ki sing ya sujuk wa he kur yang kriya tia da yo pikir kamu penpau di man mem hun ki ya gini ki kur ki dap notify khamtam ni gini ki kur lagi BT track wa gini ki sakachep track maile i notify ki hagate ka rukom ki to ki tribal hi tang mem man ki kita ki indigenous handai ki wan kwa ki kinin ki BT lani kini ki hadem ki kwa ki keju ke status kamba yo kini ki blugo i ki wa ikur sukabe takan ogam te man i hak ju satu yang i kan wam to ki wa ikur sukabe te mem not i u notify ki kan ki ki indigenous tribe jadi tak waktu teman ini kalian ke council berdebu ile MKW ke komiti ke kuota ke customary law committee ketika komiti dah chong dah perkat seni bahago dah perchong kia ke wa kita ki BT sebut untuk ki claim ki woyo ki ya kita ki status umat kan indigenous hapra gi wa ki proof sa hapra sakit ki itu telah demang kapte teman ngani dang chong wa kita ni ki wahe kan oi ki yang terilat di iskatu kami por okey ulal tin haji ta uni ka klan bil i depan krai ka te muslim be do yo ka te da kular ki wa mar yo ya ka bil ka drap yo ya pachwa sa chwa final ka no yo ong woni le dia yu hulla okey mo do mi kawan oh ini temun itu tem kuai ule ni alis ila lam yi ka mat sispan la alis le yi pun huntang nya phao le pra phao le mut iwa chairman i hadin ai ni dang hunata le men hadin laman untuk ayu pe ta kete to da ya pembat bat kete kwa na pi wana kaliang isi dalam ti ini bat emi jing kemen wa hapo gi benai kejak benai ku dawan pendep ni ka nika lambir hadin wa dadap ia ka tarik wa yo CM yang ka HDC samtam he to ga ni wa tnaan ki kur gi jet ga bai ultimate ia ki sen kur wa gi he kur ka de e tarik ibla le phau tarik to jubab ne pengkrak kam tanne yo ani ga lat ka wa ne liang CM ma thombot shiwat de wa buram ya ki extreme members ki o na khut langi i ka dorbar gi he kur wa UHM kalam hayato organika banta naloraitan la egi ga chithi na liang secretary yang executive committee wada penting wa ka executive committee yang ga HDC debrai ki wa uchna aino hayato wa ka ni ka jing karpat ki yang i wa bornti ki kurgi ja na ka bai ajui porla ya ini ki san kur wi ki ha kur nei banta i wa uchna ga jing im ki yang i ki tri meluk ni Talor kani kecithi ni dang yo ye kalam chu de rabnia oma CM ayam lang ma mulai pariat omanu extreme members tada che chu iwa nei leng CM na khana wa nei leng yong isi wa kat ni de pangkre ki ga draft da tho de itai ipani yong i khamta mi to i je kinjan ba talor kani ga draft hadin wa ye kalam le ye khana bahai ta manmi wa ong to wa Niliang ki isi, hadin deble ko yikin ka draft, tau ilat ko yiki behe yang kur, niki daloi le ki banta yo pat beni ba, dam nei tewan yo ra ki isi yo man ko ha ka dorbar man ai, atau ladam yo ye pat lang em hi ki boy lek wit ka thot ni hata, ta kata to ka jing karpat ki yong i, niliang yong i ka dorbar ki behe kur, ne hadin rasnau tho i wakani ka kam dalai ka chakmat. Yoluti bahakani ka wadau chong dorbar yong ka JHDC wanra no ka kani ka drafting hadin da ka kalam wi yo man anyo ko nang waga sarkar Meghalaya
wa ulat yang ga jelag yang ila yang ina uwi ka jing monjur yang man ain go katte yang ngan ka jing im yang i tam gini isni kiwa i ne liang yang i yo dawa ka pori wa i jaj kenja yang i na ga bai yang temmet na daga ain daga jing tha dan loritan la mat i ne banani wa ne bentagi kor ga bon la wa kama de penbenai wa arterik la damye juba le pauterik arterik usdang na i uyum surok talor gani ne da simrai de ni kala mosiem wa weng no ika gani ka yakhi gyong ina ko mi surok hado wa poi ka por ka wa wi kalam cho cho ini chathrang chiruk wa cm wa em gyong o ne kiwan ki bru ga thong gi ne ba ga draft dan lor ri tela mat ne uchimai gani kalan ka wa nei banta gi he kor ki emra Argentina wa nei ni wa karpat i gitu ki vitawan ki kor le ki wampu me ga rai he ya to wo temmen na i ki kor jet ni ga bai him na ga rai wa pen bana ni ga san kor gi yang pi to du ki him ga jet kor ni ga bai ni yo man gi tri muluk ni na lori ten la e khublai ni liang nei banta gi he kor ra e khublai yo cm ec gi yang o gi officers Warok yang mentah organik kajing yakun giong i ki vitawan ki sen bahalang ki JSU ke JSM ke JNC ki he chnok senjuk he chnok ki jentia wa yong ka jwai wa ka war jentia student union ki vitan ki he ki em bantah kani kajing yakun giong i ta yurti wani se pharang ulang yo cho cho i we kre alam nei banta uchngan kani ka jaj bru ta ka to ko wa kong santam hi ta karmen de ya khlan yong ki senkor ijai kenjana ka bai ki witawan ki jai baru ki witawan ki menderi myo ki upsia khle ha ki yung ki sem ki yong i ha ka ni ka chano ka tha ki ato ki kre kam lang sudang ga na ka kur ka jai na ka bai umgan wo he chnong ki daloi ki nong sanchar chnong waro ta kata to ka jing ang not ki ta kata dan hi ta yuluti wa ne da man ko ka sngi ko sudang ang ulaluti yo i ka an ka wo schem ta kata to ka jing ang not ki yong i sa gawin la ami ka jing karpat ki yong i la wa ye kan shul tribe certificate gaworo chi kisnam manchwa jo issue jo e na office yong ka council tanne de kalam lo cm wo karpat longba yong o cha ka sarkar jala ki yong i khamtam chief minister kon rat sangma o da yoi wa das dangi ka news tho tre yo wan ra da ka jing tho hay to witri the young e tribal ki em ka khasi jaintia garo haini wa boy ga jingar pat wa tho gilat kluti wa one biang sachi sin wa ka shul tribe certificate to issue na kids council ki young e khamtam na ga jhdc ka khdc wa garo hills atmas council la de ye ku chief minister young e wanra biang igata ga an ko one issue tribe ni snyau mantri ri tre muluk young e da mani was scam ba jo i porle Wata hak le council untuk office DC. Habatin pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya